shimet briew. Ki nongïalam jong ka Dorbar Syiem Lyngdoh Basan, 12 Raid, Saw Ksing bad Saw Lama Sarikrai jong ka Hima Khyrim ki la pynpaw ïa ka jingpynshai, ngan ong shisien, ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka Khyrim Act. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor, u Inel Wahphlang, uba dei u basan jong ka Raid Namsha bad u nongai ktien jong ka kynhun, ki la batai ïa ki lai tylli ki kyndon ba kongsan kiba ki pyrshah. Ka jingweng noh ïa ki raid na Ri Bhoi, ka jingweng noh ïa ka bor halor ka kam khyndew, bad ka jingweng noh ïa katto katne ki jait ban bat ïa ka kyrdan basan. Kane ka kynhun ka la ai ïa ka shithi kyrpad sha ka District Council na ka bynta ban pynkylla bad ban pynbna ïa ka jingweng ïatreilang bad u Syiem jong ka Hima Khyrim. Kum shi bynta jong ka jingpyrshah jong ki, ki la ïashim ïa ka rai ban sangeh ïa ka jingai sngewbha bad synñiang pisa kaba shisien shisnem, da kaba kyntu ïa ki riew rangbah ka shnong ban ïasnoh ha kane ka jingpyrshah. La rai ruh ba kin ym shim bynta ha kano kano ka jingïakren bad u Syiem haduh ban da la weng ïa ki kyndon ba don ka jingïapyrshah. Te ngi shu pyrshah ïa kine ki lai tylli ki kyndon. Kawei, ba la pynduh ïa ka kyrteng raid sha Ri Bhoi ïa kine ki 12 raid. Ha jaka raid la thoh kin long noh tang ki snat raid. Kaba ar, la pynduh ruh ïa ka bor treikam jong ki kumba ju long ban peit ïa ki khyndew ki shyiap, ban ai register, ban ai dulir, lane ban leit pynbeit ïa ka jingïakajia majia jaka jong kitu ki raid. Ka jing